Yeroi trai, sai sien pat ngai ko bela phi paro ha ka kerteng ka pat tiang tam ka jong Jesu. Te ka jihi kai ka banglawan ra sha phi ha ka jan men. Ka dei sha phang ka ba ki riu temen ki ju sngo tenat ha ban oi ki ka tien, bat ki ju ong ru ha du menta. Ki ju ong ba om long ban riu spa ha ba dang kna yo yap klot. Hadrai nga kwa ban a jihi kai phi ka ba kum ka tien ka jong ublei ha to ka Bible ko ong ne em kumta. Ngeni pen Lukas kal nong kabakhat ar ka bakhat riu ayu ka Bible ko ong. Ula kran ru ka parshi haki. Udo ong ka bri uwi ubri uberiu spa kala seiso bha shipon teula pusan halade. Udo ong komno ngan le. Na bangam don jaka ha ka bangan lum ni kiso jonga. Ulo ong te ya ngan le ngan liet. Ngan liet iki tiar jonga. Bat ngan te iki bakam kraw te hangta ngan lum iki kau jonga. Bat iki mar jonga baro. Bat ngan ong halaka mensim ko mensim. Padon shipon ki ei. Bala bo lepa. Ya bon snap to syong sok to bam to di to lekman. Henry u blay ula ong ha u ame u babet ha ka neka met on pano ya ka mensim jong me. Na me ki jong no te ki long kita ki ei. Ki ba me la kre lepa. Komta ulo ong. Komta ula long uta uba kinshaw lupa yala de Henry ubomlong uba riu bha shawble. Ka Bible ko ong kumno ko ong komta kalong uta uba kinshaw lupa yala de Henry ubomlong uba riu bha shawble. Kamot ba ublay omlong persya ya ki briu bakin riu spa Henry ublay ulong persya ya ki briu ki bom riu bha haba ki riu spa. Namar balay kim don ni ka jing sngo tho an sngo ngo yo blay. Balay ki brio ki badang kna ki yap kloy. Bon sien ki brio lada ki dang kna, lada ki la don ka yeng ka sam ki dang kna, ki la bon ka jaka ka puta, ki la don ka kali, ki la don ki nong tre shibon, ki sedang ban don ni ka mensim jong ka jing sngo sarong, ki sedang ban le boss. Bat ngala yo i ka ni ka way, dala ka jong ka khmat bangala yo sngo dala ka jong ka shkor. Don uberiu spa bha uba jus ngau tenat pan sam shi badok basuk uba ju pendap bha yeng hasami ke jingdan kam barokhot te henrai usdang ban ai ke jinga rap shi ki briu bat ki briu ru ki sedang ban yo ro yo u bat ki ai ya ka kerdan pajong ublay ha u ba ki briu ki sedang ban ong ba pi dei ublay hakmat jongi ngi duai ha ka kerteng ka jong phi namar bale namar ba ngi yo shibun ka jing ker khu na phi teu to briu ru ha ka jaka bo un sneng un hikai gitu ki briu ba udai ban ong kumne lada phi riu spa lada phi le bhai ki briu lada ki briu ki sedang ban mane phi da ka ba ki ya ro ya phi da ka ba kim ke mau su ban ai ngu yo blai phi ong gitu ki briu ka baning kong phi don kam ban sngongo yo blai. Badong try nga ay ngu ya me ba melapan kendo ingay ni ba nga ay ngu ya me melapan kendo ingay ni kong may ni kong ilalong ka jingkur kuya nga bat pili ban duay pat nakabanta jong kitu gibril kata kadika mensim sngongo day ban glet no yo blay Henry ban chuken mau bet yitu gibril bat pi lada pi yo sngo hida la ka jong ka skor ba kigi ya ro e pi hadu ba kila ya ro hadu kata pi hapan sneng ban hikaya ki bakim dai ban le kumta te lada ki le pat chalenden pi pat pi don me kamen si man sngongo yo blay namar ba dai ba pi ai ma pi dai u blay namar ka spa ka pho ka ni ka perthai hi par ko wai bat ka jing ka jongi ru ka dai ka jong blay te lada pi pa pi don ni ka don hot ka mun pim pi klem le ba kla ki breu ki ro hi te le kum no han ra ba pi yos ngau pi hapan hikai gitu ki breu te lada pi don ni ka don hot ka bot pin nam yak ploy da le ru But pi de ben don ru ya kata ka mensiam jo ka jings ngo o blay ula kurku ye pi da ka ba pi pens ngo bha yu blay pi em ka jing em ba pens ngo bha yu blay pi kieu che ka jing sang pi long ki briu ki ba ye chi sha yu blay hado kata kamut pin yap kloy da le ru namar u blay la sha ai ki briu ki ba sarong pi yu Lucifer ba le la sha shop yu na beneng ka daw ka long ba ngo sarong ka jing sarong ka jong u kalau penlong yu uba umut ban kini saya ka jaka ka jong blay ru namar kata blay jula sha e ka pop sngo sarong namar ka de ka pop ka paningkong do ban la shop no yu na beneng dai na kata daw la da pi kwa ba penlong kita ki briu
kiba Islam hari ka perthai ka Bible ko ong kuno ngini pe sam kal nong ka balai kunyo ka khat ka basau ko ong to pen sngob hai ala de hau trai te on ai ya ka jingkwa ka dono jome kiba bon hi nangi ni kwa bani Islam hani ha khando ngim kwa bangin yap klempet de por la ningin yap khna han rengi kwa hi ban yo ka karta ka ba pura kumba ka ting ka jong ublai ko ong ba ngin yo i kitaki khon ki jongi hado sau pateng ben riu kata ka de ka jingkur khu ka ba ublai ukwa ba kurku yangi ki brio te lada pinang pat pen sngob hayo blai wat nom shep tiang lada ublai ula kurku yi pi haba pidang kena karta ka jong pi wat ju shep tiang namar ngala yi dan bun ki bala rius pa haba dang kena ki pen serwan ka spa ka pau ka jong ki haba ngala keli ila ong oi me hi pa yang pen serwan namar i me shep tiang yo ngayak loy namar ba baro ki ritmen ki ong lada rius pa haba dang kena sayap kloy te denau tak dawan ko wan rai ki jingi kai Shapiru khnang ba pin om sngo tho bakla na maka ting ka jong ublai ko ong kan long ya uta ubam riu ba ubam riu spa ubam riu ba ubam nang ban sngo ngu iu ublai lada pi nang ban sngo ngu iu ublai pi pan ka karta ka ba jrong na ublai un ai ba ye pi namar ublai umlong persya ai ki briu ban riu spa pikin mau yu Solomon haba uduai upani ka jing start henry ublai pat ula ai pen ban ya ka spa ba ka buram ru Usulaman upan tangi ke jing start henry ublai pat ula ai ya ka spa ka pau bat ika buram ru kabut bangin riu spa kamlong ka bakla henry bangin ngau sarong kalong ka bakla bala da pi riu spa ha badang kena lada pim don ya ka mensim jo ka jing ngau red lada pim pendan kam bahai ka to ka pisa syak ka ba pidai ban pendan kam ka muat klempep ka urlong shisha kata ka juja shisha kata ba bon sin hi ki riu spa ha badang kena ki yap loy ka daw kalong ba kim ngau ngu yo blai kim wat eka khmat ka jong blai kim ai ngu yo blai hera ki sedang pen ban le boss haba ki priu ki sedang ban ya ro ki ngau kemen kim hikai gitu ki priu wat haba ki yo ngau da la ka jong ka sport hera la da pi long ki beriu spa long ru ki ba ngau ru ba ngau tho ru ba ka to ka spa kam dai ka jonga kam dai ka jong pi hera baro ka dai ka jong blai ka ba ais ngau ba ngi namar katangin nang ban pendan kam ya ka ba muat da le ru em Pinam yap kloy nganur ben ai garanti ya kata lada pinang hi ben pen ngau bahayo blai pinam yap kloy da lele ru em namar kata pen ngau bahayo blai wat nam shet ting lada pirius pa ha badang kena hanre pendan kampa ya kata ka pisa bat long ru kita ba ngau ngu yo blai namar tang lada pis ngau serong pin yap kloy hanre lada pi don hi men sim jo ka jing ngau ret pinam yap kloy da lele ru em namar ublai un ai pi ka karta ka ba hun ba hadu ba pinda yu i sau pateng ben riu Tenga ngai piyo jingkar ku kinyak ejing hikai yero utrai